Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kasin Xavier'S College Umoid Ryngkat ka Jingiphuh Iphieng. Mentaka singi kalay pautrik unay luar arajar arpulay. Kalayo ban Rakhe ka college dia ka Nyngkong jong ka college ka jingile kaman basisingi jong kisamla puli. Ya ka bala penlong hapok ka hall jong ni ka college. Ha kani ka si Rakhe kani ka college dia la sakilang ya kani ka jingle kaman. Do ba Vincent Palau MP ka Lok Sabha ka Mukongsan, Ryngkat ka jingedon lang ka Deborah si Marak sembut menteri berim jong ka Sorkar jela kum ka sembut Kongsan. Ki padar, ki sistar, ki nohikai, ki kena pulih, ki kemi ki pa, bar ki padba jong kani ka dong ka than. Ha kani ka singila penipu Iphieng shushu ya kani ka college dia da ki jingruai jing shat ba di ki jingele kai drama. Keba itenan keba ki kena pulih kani ka college kila pen shisha ya ka sap ka pong ba kerpang ka bau bleh ula ai haki. Uba Vincent Pala haba ai jing kani ka singi ula ong ba ki padba kani ka dong ka than kilong ba don kam shibun ban yo ikum kini ki jaka pulih mission namar nalor ka jingnang jing start ki hikai ki kena ya ka rukom ka babha ba dia ki riti ki dustur. Komta uba Vincent Pala labu jeng kerpa di ki pa ba dia ki patba bikin ai ka jing trailang mat kinong panyat school khenang ba ni ka school kan dang la man ai ka jing shakri ba kham ba shu shu ki samla puli jong ni ka dong ka than Hima step dalam school sabang bon chutu nambai radi kon ki itun bichang la dia pi oh lakka Apa kau ni kalian? Bukan? lihat deh Lihat ni, kau semua ikut jupru. Cepat sekali susah. Kau semua ikut jupru. Hamilin power wet Gimte bende ba bon chutu nambai that life right down culture kariti ke dustur ke jami kilong ki badan bok kum ki kimi ki pa kilong ki badan bok kum ki kena popule ha kani ka college namar bale ba ong kita namar ba ki ba ai fi ke jing hikai ki ba penyai kam tam di gizain Xavier ki de ki ba pet ha hajan laman ki institutions ki college ba penyai ki gizain Xavier barabor kilong ki college ki ba pet tengah tepat ki nong song kamtam ki nong song jong kene ke area ki kmi ki pa ki bahim nasam ki badai jong kene ke area badai pan yarap de ban tai na tamta ka jing ha jong kene ka college kam de jong ni father kam de jong nga kam de jong no kam de tang ka snong moi mereka ni ka college ke dia paro ki nong song jong kene area kamtam jong kene ke ha maram area ma Terkait area. Kimaram barabor na first time ba ngayon posting pada ngayon posting hanong stone. Ngayon posting hanong stone mara dev engineer posting hanong stone. Nasa hanong stone. Tengali keleng di ngai ki Philippines pa ki bring ki batrish tom. Ki hatrish tom ro. Nama ba ting apa compare dengan pada apa compare si Karo Hills ka sisok ka cakap. Andai seneng hatrish tom. Habang i-trace tam ting ka japeng ro ka aktif ke jimut ke jing perkhat ro ting hap trace tam hapleng ke jing trace tam joni Philippines pa keleng bar ki India baro ko yela divide ka north south east west ki ba trace tam ha ki de ki view ki na south ki ba trace tam habang ki trace tam ki kimi ki pa ka jin ke DNA kawan ki kun ki ba trace tam habang iyo ki kimi ki pa ki ba di ki ba buai balong kamkai barbar ki khun ngaung barbar ki khun ki ngok kata ka jo ta ke jing imi jong ki kimi ki pa ka jingwan jong pi ba pi wan ka jingrap jong pi ki khun la de hayin la de school kalong ka badang kam kum juro ki na hikai pila di yo ki no hikai ki ba tristom ki no hikai ki ba hikai hok ka don arjat ke jing hikai ba hi chu hikai tangdek ba ke jing hikai ba da hikai hok tristom ba plut por Om kumunong tem mo, kinus nga kunong tem, don nong tem ba start, don nong tem ba kam start susu.
Don ban kasama ta ka jing practice. Tikna hikai ro ka joi. Ngi tip na ni hikai shwe ki kham yo bon ka tulok ka pisa ne kham su. Re na hikai pa ki school jam ki school niam ka sitom ba ka ba. Ande ngi tam ba ka jing sio hun ka mang sim. La ringi I ba ki kun jam ni ki students jam ni ki pass ba ki le ba ki exam. Na klam atletin ha ka exam ka banwan. Kani ka Umoid college ka way ki ban pau bha na marbale ka jing pristom nado ki principal ki father tunjoro but ki nong hikai. Youth are in the growing stage, therefore in a learning stage, mentally and physically, bubbling with energy, enthusiasm and aspiration and ambitions. And today we have seen how ambitious you people are. After seeing your beautiful performance, we can see that you are really hardworking students. Again, I wanted to say, having a great opportunity to participate here today, really I'm happy. I'm grateful to Father Sunny and entire team to call me here. No doubt it is the young population of any nation who ultimately shape the destiny, and you are going to do that. And it is who present the most vibrant section of the population and reflect opinion to us to read for the future. And it is already writing on the wall. We are living in a world of cutthroat. Very, very competitive world now. Whether it is in education sector, or it is in business, or it is in politics, the competition is very, very stiff. And we all should also strive to achieve our goal. And your goal and sign and outside.